Ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MDC ka Sora constituency uba Titos W Kind. Ula Plie ya ka Ïing Skul jong ka Shining Star Lower Primary School kabadon ha ka sinong swear. Kani ka Ïing Skul menshwa ka day ka balatap da ka tin nray lengba ka MDC scheme lala ban tap menta da ka slip. Kani ka day ru ka sngi ba ka skul ka sam result syaki kena skul jong ka. Hagani ka sngi lay don lang ginong penya jong ka skul kikime ki kpa jong ki kena usordar jong ka swear bat urang ba dong jong ka dong siliang wa.